Pralak tengkah shalom, saulak tengkah syaum. Tang hakador jeng kebai tiket kebadai. Lai sepak tengkah si tiket, san sepak tengkah penyo ar tiket, pila penyo kur dah kasong pisah kebahadu pralak tengkah. Lani deka bolero pick up, lani deka lokal taksi kebadai ke Shillong region. Batang news sepak tengkah kador jeng kebai tiket, pila penyo kur ke price kebenengkong hadu saulak tengkah, ha kaji kop kwai doka. Kaban salong hakani ke sejajan kan riu tarik naib kat ar hajar ar pusan te perlok mentah saj senpat tung nepej ya kani kenati sekup khwai dokha kabade hakani ke sejajan kan riu tarik naib kat ar hajar ar pusan hak ba jing ai ki price ke ji kop khwai dokha kalong bai tenat hakador jeung bai tiket kabade tang news pa kan ba jing ai ke price lok gidro kalong bai tenat ba namar tang lai sepak tengkah si tiket san sepak tengkah ar tiket pila benjokur ya kini ki price ki bai tenat bha ha kalau gidro namar ka price ke benengkong pila banjit hadu lai teli ki option pila ban sim da ka bisa ka perlak tengkah pila ban sim da ka bolero pick up ani pila ban sim da ka lokal taksi ka badai ka Shillong region ka price ka ar kadang dai hadu arlak ka balai ka dai silak ka basau san phawajar bat ka basan ka dai ar phawajar temata saj senpat tungna pejno ya kane kenutis kop khwai khabam nadu kabasdang ka ji kop khwai khabam ya ka ben penyaji ke senrop lang fishing group berkejaka ka de kapung ji kong ar pingrup hamau lengat te dan ki perlo ki bakeli na kapta kane kejaka hamau lengat ka syai ka don te khendiet ngan supen kan moi phiang ne lada phimi nak than Shillongได้พลาป่วยหลัดสมิธยาจะขมัดขันเดียดบัดละป่วยขมัดกระโดนกระการขนาดตลิดเมากระโดนกระลัดเพียบันเนาะชากะเลียงกระมอนบัดละดาพิวันนักทันจวยเพียบันลัดชากะเลียงกระเดียงนักตุกจักาปะโดนกระการขนาดตลิดเมาเต็มกาตาริกกันได้กันดีกับsejajan kan riu tarik menep kat ar jarap san ke por khwai kan dei khandai steng menstep kan kuda ke por live je janmit kador jeung bai tiket kan dei news pa tengka sirwing uwei khwai bat ki price kilong kumne nang ta ji kop khwai ubaningkong unyu saulak uba ar silak ubalai silak uba sau silak uba san unyu san phawajar uba riu unyu ar phawajar ki kon solution price ki don ar photeli ki banayo khat san spa kharaspa marwe nang ta ka ba itna tha ka te singi ka de ka jingdon sa ka ne ka lo kidro ha ka ba ka price ka nengkong jong ka lo kidro kumbang lo ong epi kan ai de ka bul ro pick up lani de ka lokal taksi ka ba de ka Shillong region lani de ka pisa ka ba pralak tengka lai teli ki option pila banjit ha ka price ka nengkong bolero pick up lokal taksi Shillong region lani de ka pisa pralak tengka ka price ke ar arlak ka balai silak ka basau san phawajar bat kebasan ka dai ar phawajar ka dor jeung bai tiket lo gidro ka dai tang lai spa si tiket bat san spa tengka penyo ar tiket te yak tiket lo gidro pila ban yo tang ha ka tai hi ka sngi na mau lengat na dum step hadu ka por shoban pilekai ya ka lo gidro te na kam ta ka ji kop khwai dokha lande ban thero khat thama shi pheu kuntal ka khatlai tarik ne khadui ar jarap sana ka permen step bat endi tiket bat bujaka hak sing thoding ka san tarik ne khat ar jarap san da utem puri stikar hak por khat ar baje mensngi bat utem puri stikar untrekam tang hapo ka shikenta te sakan mau dang tagaji kop khai te ka jing bujaka ka dei hak sing thoding ka san tarik bat ensam shwa da utem puri stikar hak por khat ar baje ka shiteng sngi nang ta en am sim jing theo satia ya khasal barkap bat am sha ban sajibam kad bom padi ka por khwai chi sin madap ki price kirwon kum dhakshu badang ujor ha ka te ka sngi nang ta lama ham teng e da ka shnong ba om sha bandi lane dikiat lane bandi kino ki jing di ki ba pen buai lada lap en dan kuna kada ka bahe bha ha ka te ka sngi nagam ta ka jing tip ba kham ne plar ban phun ha ki ni bar ki ba don ha ka ne ka tis ki ba pen iru ha ka ne ka video te perlok sakan mau nang ta ka ne sejan kan ru tarik nagam ta ka ne ji kop khwai khabam kaban salong hamau lengat ha ka ba ka jing ai ki price kalong bai tenat bha kum juru ki price jong kalo kidro bat nagam ta ki price lane nagam ta ka ne gidro om di online yak tiket kaban yo tang ha ka te hi ka sngi na dum step hadu ka portion pilih kaya kalau gidro kublai sibon